Hatu pijo sngau ya kane baki pisah ka penlong ya ka perthai ban syat tawir. Lani ka perthai ka syat tawir ya ka pisah. Bat kane kalong ka basisya. Namar larangi dan pisah ngilak ban let lajan baro ki bangi kwa ha kane ka perthai ka basipor. Badai namar kane ka daw kalong ru ka bamawa. Namar ka ai hangi ya kata ka jing perkhat ka jing kwa ka jing yoi ya ka nam ya ka burom ka jing shingan ka jing pahu pahai ka jing syang perthai bat bun kiwe ru bat kala ru ban wanra sya kata ka jing kwa arha jong ka mat jongi ka batang sipor. Namar bangi tip baka jing im jongi ka long kum usentiu mentangi im kum ne kum bangi long henry tang sipang ngila tlor no. Bat day namar kane baka pisah ka ay ngi sibon ki bangi kwa bat ngi ngop ha ka jing kwa arha jong ka mat. Sengap ha syane ka ka bangamut ban ong yepi. Pisah kamlong ka basnyu henry kata ka jingmut ka badon chalendet kata ka pisah kata kalong ka basnyu. Ka jing yo ya ka pisah kamlong ka basnyu. Henry ka jing kwa arha bani yo klo ya ka pisah kata kalong ka basnyu. Ka ktin jong blei ka ong ha ka shithi ka banangkong sya Timothy kalanong ka bandru dakot ka basipho. Namar uthit ki kenja basnyu baro long kata ka ba isbai. Iya ka ba don ki ba habaki be ya ka la yalam bakla ya ki na kata ka jingit. Bat ladung ya ki daki bon ke jing sngosi. Don lai jat ki kristan ha ka jing yede bar ki pisah. Kamanengkong don ki kristan ki ba ong ba ubli ukwa ba baro ki ba but bat ki ba ngej hau kin long ki ba ruspa bat bakin roy kin san. Kabaar don ki kristan ki bangej ya kene ba ubli kwa ya ki kristan bakin long ki ba ruspa. Bat ki kristan ki balai ki badan habdeng ki ong langi long ki ba ruspa ru long hi langi long ki ba duk ru long hi. Bat ngidi ban hun ya ka ba ubli ula ayangi. Henry ka ka ba ka ktin jong ubli ka deban ong haga jinge de bar kane langin long ki ba ruspa lane ki ba duk ningin hun ya ka ba ubli ula ayangi. Bat ya kata ngin ya keren hakane ki video jangan mentakasi. Bat ada pidang wan kasin kebanangkong hapo jongan nega channel jengi mga ngadai urimingson bamon bat ngapedang sobhai pi hapo jongan nega channel jengi. Wanam klik man subscribe ya kane channel ban yo shibon ke jing hikai hakaba kumno ngin san haka jing im ke jing long kaba kenjaman sim jengi. Bat mentakasi ke topik jong ka jing ya keren jengi kalong. Ka Bible ka dan ban ong syapang kaspa. Hatu kalong ka badai yang ikum ki kristan ban long ke baruspa. Hoi kam long ke basnyu kat kum kajing sngau janga ban long ki baruspa. Pe ya kanuksa u Abraham, u Jacob, u David, u Solomon, u Joseph, u Jacob, ka Lydia, u Barnabas, u Matthias, u Philemon bat bon kiwe balong ke baruspa ba hakitu kipor. Dikum ta kat kum kajing sngau janga kam long ke basnyu ban long ke baruspa. Kam tam ladangi long ke batreshtam. Marwat ke Bible ru kong hakashithi Syaki Galatia kalanong kaba Henry kadekot kaba Henyo. Piot ya ka ba pibet. Kumta larangi trejtom ublay un ayangi ya ka baino. Henry ublay u isi ya ki ba jaitu ya ki ba alhia. Ngyo i bon ba ki bru ki ba duk ki ba ot ba ki long ki ba duk. Bat hakajo ko por ki long ru ki ba jaitu. Larabi thong ya ka jing jaitu pin ot ya ka jing duk. Henry lara fitung ya ka jing trechitom pin yo ot ya ka bainong jong ka sep jong pi langba ka spa. Henry ka spa ka wanra ru shibon ke jimpen shoy haga jo ka por. Henry ka ka basniu ka de ka jimut jongi. Keli yela de ya ka ne ka jing keli bale nga kwa ya ka spa bat kat no nga kwa. Nengkong Timothy lanong ba Henry ka dekot ka bakhandai ka ong. Henry kita ki bakwa ban ruspa ki hap sya ka jimpen shoy bat ka jing riam. Bat syakibon ki jingkwa brai ki ba bej bat ki ba pensnyu ki ba penjelop ya ki beru syaka jingjot bat ka jingkordit. Mentah haba ublei ukur kui pi dekaspa hatu pimut ba ublei usukwa ban syukur kui pi kumto ba penyo ya ka jingim ka bakrahai ki beru ki bamju berkhat syapang jongki we ki badon saudong jongki. Kan ongi pi ka Bible ka hikai ru yangi syapang ka jing irap ya ki we. Ka jing yarap ya ki baduk kham tam ya laki jo. Probab arpawe dekot khat lai ko. Jar ubasat ya laki skor na ka jing linear jong ki baduk uru un linear. Henry on sngap yo. Ka jing ka wan hagaru kom perkhat jongi. Namar haga jing im jongi yin kendo sibon jaj ki jing kendo. Don ki baru spa hado kata-kata. Don ro ki ba watang ban bam tang shisen shisingiru kim jiyo. Mentah ublay utun jo ini.
namar bangin yeng hakata ka sngin ka jing bishar jungu bat ublei untun ju yangi dakata ka jing kumno ngin le lada ngi kendo ya ka jing bat lada ka wan ka spa kumno ngin long ka shithi ka banang kong uyones ka danong ka balai de khot ka bakhat nyo khat phara ka ong kumne Henry jar ubadon ka spa jong ka perthei bat udayo i yaki para bangi jong u haka jing kerdu bat un khang khop ya ka jing ngau sen jong u na u hatu kumno kata ka jing jong ublei kan yaisa hauta ko hep what I ngin ya tang na kitien hi lemni dau thelik Henry haka jing le bat haka jing shisha mentangi tip baka Bible ka ongi baka bahayangi ban ai ban ya ka ban pediang Henry menta pidi ban ailat ya umun sem jong uble ban yala me phi ba sha pin ai ya ke pisa jong phi pat hakan ur kom pin ai ya ke pisa mar baki bon bhaki bru hakini kesngi ki bajai to bat ada phi ai pisa ya ki phi shu yara biki ban long shu shu ki baduk bat hak bakhadu kin ye ne sa haju shi haju haga jim jong ki namar bakin seperkhat o kindang don be ki ban yarap yanga perkumta haga jaka bakin letre ki lek krong ban Shu'ab kemit lenti naki wei. Kumta ngan ongi pi ailat ya umun sem jong ublei. Uban yelam ya pi yano penyerap kam tam ya gitu ki bedon kam hok. Bat ki bakwa shisha bantre. Don kakten ke ba sew tenat bah ke ba ongkum ne. Lada pin aya ubriu kedok ha pen pengkedang yu utang mentakas ni. Henry lada pi kaya ukum no ban khwai un ye kedang silenter ki jingim jongo. Mentah ke Bible kam syamla hikayangi bangin yerap yaki beduk kat syabangin lap. Henry yerap shwa ialah kejong bat ya ke bashi para haukris. Nengkong Timothy san para ko ongkum ne. Henry lada unu sumar sukher ialah kejong hi. Bat kam tam ya kita ki bahayeng hasem jongu ulen ya kata ke jingit. Bat ulong kam sniu ban ya ubam ngit. Kaktian jong beli ka keren syai bahayangi ba larang yirap ya kita ki bahayang hasam jengi ngin long ki ba kam sniu ban ya kita ki bonget. Kaktian jong beli ru ka ong haka shithi sya ki nong rom ka nong ka bakhat ar dekor ka bakhat lai. Haka jingkurdu jong ki ru khoj ki ba ya sam isen ki ba be brai ya ka jingkhot it basa. Mentah bon bha ki biru ki ba jukli ya ka ne ki jingkli balai uble ukur khu ya kita ki biru ki bomlong ki biru ki ba baha. Ngalong ubru ubabaha. Henry ublei jukur khuyanga kad ba ki tepat kilong ki beru ki basnyu ban ublei udang kurkhu yaki Henry mangapat ubat tre top man lagasngi kan mau ya kani wan nom syukur gelede kam long ka basuk ban long ki beruspa kan mau ka ba jisu uong Matthias lenong ka bakhat kan dai dekot ka ba arpusau badru ngaong hapi ba ka khamjem ya uut ban besut lengba ka thliu thernia ban ya uruspa ban besut sya ki hima jong ublei balai namar ka jinglong bas niu jong bru namar bangi perkhat bakas pa ka long ka ke bakham khrau ha ka perthai ni yo ya ka bor ni yo ya ka jingshur ni yo ya ka jingker ya ka jingyada bat baro ki batang shipor om tang kata namar ba ubriu spa juk kedang ya ka pisa bat ukwa khambon bat khambon ka pisa juk kedang juhun kata ka jingkwara Ecclesiastes kelonong kebasan dekot bashipo ko ong uta uba I ya kerupa om kedang da kerupa lemni uta uba I ya ka jingpa ho da ka jingroy ka niru kalong kebathala jingben pau lenong kebalai dekot kebakhan niu ko ong naba pa ong nga kabariu pa bat nga lapen man spa tingam don ka jinggerdo ruem bat phamtip ba ma phahi phalong kata kebalanat khop bat kebajenjar sat bat kabaduk bat kabamatla bat kabalengkhut hato pisngau tho ni em ka ka bangamut ban ya tho ipi hang ni ubru spa kwa ban yo tang ya kaspa Henry upersyang ro ban yo ya ka bor baro ha ka perthe bat upersyang ban kontrol ya ki da kata ka bor bat kalong ka ba shisha ya ki ban ya ka ne bat bakim juhun ya kata ka jingdon jongki dena kata ujisu uong Matthias Drew arposau Don ubala ban syakri ngur ki kendrat naba isi ya uwe bat I ya uwe lani bat ya uwe bat lendet ya uwe pimla ban syakri ya uble bat ya kaspa hato pikan ma kumnu utu ruspa uwan hau jisu kumnu ujisu utunju kumnu ujisu utas ya u bat uong kumne Matthias khat kandai khat Henry hakmi ru uwe uwan bat ula ong hau
ko nong hikai babha ngan le ka babha ayu bangan yo ya ka jingim bam jukut ute ulo ong hau balai me khot babha yanga om don ubabha Henry tang uwei uba uble Henry lada me mon man lek besut syakata ka jingim to sumar yaki hukum ulo ong hau yakinuki hukum ujisu ulo ong piang hau menam penyap menam klaim menam to men om sakhi lamler boram yela ukpa bat yela kmi bat men I ya paraman janjame kumba me I yela de uta osamla ulo ong biang hau jisu baya kita ki baro ngala sumar nado kipor ki bangadang kana dan ayupat ke bangadang duna ujisu te ulo ong biang hau gada memon banlong uba janai to khilet no dino yaki baro ki ba medon to airu haki baduk men yo ka jingkan siaw te habneng to wan bod ro yanga Henry haba uta usamla uyo sngo yaga ta kakatin ula let no sngo si naba don shibon kaspa ujusu te ula ong haki sendran jongu shisha ngan ong happy bakalong ba ya uruspa manlay besot syaki hima ki beneng pat ro nga ong happy bakak hamjam yaga ut ban besut langba ka thliu thernia ban ya uruspa ban besut syaki hima ublei kamlang kamon jong ublei bangin long ki beruspa haka jingim jongi tang nagmanta ka jimentoy jongi namar lada ka longkumta kan long ka ba shisha yangi bandrung syaki hima jong ublei nengkong Samuel R henyo ko ong utrai uba penshipa bat uba penruspa mau uba pendam bat uba penkentiu bat lada pipule yakani kementa baro kakten jong ublei ko ong ba ublei ukwa yangi bangin long ki beruspa haka mensem om haki ki ba kenja perthai shim ya kanuksa jong apostol Paul kachithi ka ba ar syaki nong korin nong ka ba Henry khot ka ba saw ko ong Henry ta ka bangi pen I shenai yalade haki baro kum ki nong yalap ki jong ublei haka jing yaisha shikadei haka jing jenjar haka jing kerdo haki shipa syaki jing sempat haki jing set bendi haki jing hiwin haki jing 3 minut haki jing bamyot hia haki jing sha jingit haka jing sngur haka jing tip haka jing yaisha slam haka jing lesbun hau mensem bokhuj haka jing ich baklem arsap haka ktin ka jing shisha haka bor ublei daka jing king atiar ka hok syaka mon bat syaka diang hapadang ka burom ka baklem ka burom hapadang ka bakran snyu bat ka bakran baha kum kiba syukur Henry penban kiba shisha kim shem la im kum to haka jing im riuspa daka jing kwa bat ka jing khwan mentoy ki sngo tho ya kata ka jimut ba shisha kata ka jinglong banlong ki nong bot jong Jesu kada khot ka bakhandai ko ongkum ne kum ki bom itho Henry penban ki ba itho kum ki ban sayap no Henry hakmi ngi im kum ki bala penshitom teklem dayap yangi kum ki ba sngosi Henry halakas ngi ki ba sngo kemen kum ki baduk Henry penban ki ba ruspa ya ki ba bun ki bom don ruem Henry ki don ki baro ngan ong biang sachisin ki bom don ruem Henry ki don ki baro kat no sngo thiang shisha kaktin jong ublei ngangej kani kala rong bha phi ra phimpat sngo thu sape biang ya ka sachisin bon pha ki bru jong ublei ki bom don ruem ha ka jingim jong ki penban ki bu ya ujisu kum mau siang pas khem ha ka jingim jong ki kim don ruem ha ka jingim jong ki lait no ya kata ka jinget ka pas khem ban shania ha ka ktin jong ublei barkum ta habang tip ya kane ngin don kata ka jingede ka ba jelu bha pat ublei pat kin sngo thu bakila ban shania ha kata ka jingkular jong ublei hangta ken kata ka jinget jong ki kan phu kum tu sentiu bat ngide ban hun ya ka ka ba ublei ula ai ha ka jingim jongi ato phim kemen ya ka jingbam bat ya ki jan ki bangi yo nengkong Timothy Henry henyo ko ongkum ni namar ngim shem lawan lam syakaperthei bat ngim la ban lekit no Henry habangi yo ya ka jingbam bat ka jingkup dakata ngin sngo hun pitip baka bahayangi bangin im ha ka jingduk ha ka ne ka perthei ka ba shipor bat ban yo ya kata ka jingim ka ba bam jukut rengkat bat u Jesu ban ya ka ban yo ya ka spa ka perthei bat ngin du no ya ka ban sim jongi Marcos para live henru ko ongkum ni
na bahkan mentoy ayu ya obriu lada unyo ya ka perthe baro bat ba untuk no ya ka mensim jong Jacob tanong ka ba ar na khot ka basan ko ongkum ne tu da sngo phi ko para bangit be it e jonga hato ublei umju jet ya kita ki ba duk hagane ka perthe banlong ki ba ruspa ha ka jingit bat ki nong yo pateng ya kata ki hima ya ka ba ulak kular ha kita ke ba it yau pentangan ong yi phipat bagas pa ka long ka jingker khu lada ka wan na ublei proverb tanong ka ba shipo da khot ka ba ar ko ongkum ne ka jingkan siau ka jimbam man kimpan mentoy Henry ka hok ka pelat na ka jingyap ka da khot ka ba ar pho ar ka ongkum ne ka jingkur khu utrai ka penrus pa bat umpelang ya ka jing ngop si ya ka tip ba ublei ukur khu ya ki bon ba ki biru ha ka bible daga spa ba shim ya ka nuksa jong u Solomon u Job kilong ki biru ki beru spa ba Henry ublei udon la ka jong ka jingyat enti na ka benta jong ki bat ngide ban hun ya ka ka ba ublei ula rai na ka benta ka jing im jongi kan mau ro ya ka ni ba ublei u ya bat scam ya ka jing kular jong bat ka tien jong uru ka ong ba ya ka ka bangin pet ya ka taru ngin yo ot kumta darang ni trestom ublei ulong ubabha bat un aya ka bainong jong kata ka jing trestom jongpi sam chuspa arpra ar ko ong naba men yo bam ya ka jing minot ka kti naba men yo bam ya ka jing minot ki kti jome men long suk bat kan long bha ya me kan mau ya ka ni ba ublei ukwa yangi bangin pendon kam ya ki ki bangin don na ka mata ka borom jongo bat phi don ka jing ki khle ka ba khrau ba bat pidi ban pendon kam hok ya ka ba pin yo ya ka jingker khu Henry larangim le ya ka kat ba kum ka jimot jongu un shim no wat ya ka bangila don hangiru padu aya ka shaki way tarafikan mau Matthias lonong ka ba arpusan ka khot ba khat saw hado arpu khandai ko ong hak ba kumnu utu utrai hashwa bu un le shakri nong way at ula ai haki shakri jongu ya ki spy rupa ya ki talent bat hakaba kumno kitu ki armu ki shakri kila tre hok kila pendap hok ya ke ba uta utrai jong ki ulap ha ki bakin le Henry uta u shakri ubalai kumno ushim ya kata katalan bat usubure ya ka shim la pendon kam hok ya ka bat haba utrai uwan upen pai kiten penban ya uta utrai jong bat uta utrai ha ka jingdom jong ushim wat ya kata ka ka ba uladon bat u aya ka penban ha uta uwe ubala don lupa ya kata ka jingdon mentah kali ya lade ya kane bat tolong ki bakhoi pilale ayu ya ka ka ba ublei ula ai ha ga jingim jongpi hato pila pendon kam hok ya ka daga jingkit khle ne pisubure ne pisupulot ka ya ka yaki ki ba phikwa bat ha ka ba khando pisaram bat pimla shu ban siu ya ka ujisu uong Lukas khatsau arpara naba unu na phi ubamut ban te ya ka kut bom da shong khap shwa ban khen ya ka balut la udon biang ne em ya ka ban pendep di bandon kaplan jong ka jim penlut im de ban kwa brai ban thet ya ki yo phin saram pat haden tang namar kata ka jing kwa ban im ya kata ka jing im luxury pi sakut hagaram hagasha oit ngitip kitiar kita ki bathamai man lagas ni ki yaimi shi yaimi ki phone ki bathamai ki sopti ki fashion ki bathamai bar ki ne ki baro ki long ki kenja perthai bar klem ka jing tip larangi kwa yaki ni sakut hagaram bat hakilon bat lada pila sakut lupa hagane don kambha yaki pisa jong phi ban lait na kini ki rom khat lai hinyo ko to aino haki bru baro yaka hok jongki ka khajna ha ubade hok ban yo yaka khajna ka khrong ha uta ubayo yaka khrong jing shepting ha uta ubade ban yo ka jing shepting ka burom ha uta ubade ban yo ka burom pi wat kit ram nano ro Henry tang ban ye perlokhi namar uta uba ya uwe pat ula pendep ken ya ko hukum lara pidang rit ngabha shane ya kane lara kalong ka bala wat ju sa ram hakiwe wat kwa ya ki palat ka bor jongpi bat lara pikwa ya ki eru kunai nadu mentahi bat lara pilong ki baruspa yarap ya ki para jongpi shenrang bat kentai de ko hukum jong ble pa phimde ban shania hakaspa namar te mau uba aya kaspa namar kini ki baro kilong ki bawan na uhi bat ngimde ban nyaw ya kaspa kham halor ban ya uble nangkong Timothy kala nong ba Henry de khot ka ba khat nyaw hado khat kan dai ko ong to hukum ya kita ki baruspa hakane ka perthe ban nom ngomeng lani ban om kermen haka jingbom tikna kaspa
Henry haublei uba ai hangi yaki e baro yakaban penon kam ngubha yaki bakin lebha bakin long ki bakloi ban ai ki bakloi ban yas ngulam bakan show hilade yakanong rimba bha yakapor lawei khnang bakin yo bat khak yakata ka jingim ka balong ka jingim ka basisha entah lara pilong uba duk lani uba ruspa hakabakut kan lele mar ngimla banra ruem endangila no yakani ka perthai longkhuj ni wan sagani ka perthai bat longkhuj ru ngin ya ka perthai longkhuj kini ki sopti ki bangi phong ki jacket ki juti ki bank account ki kali omdon ki ki eru ki balaban bod yangi endangila yap baro ki long tang shipor umta pediang ya ka ka ba ublei ula ai hangi hakani ka perthai yeng basa tu ai ba umnsim ba khojong ble unialam lenti yipi ban mengkre yangi syakata ka jinyat lenti syakata ka jingim bam jukut ujisu uong warkan siaw yaki spa yelade haka khandeu haka ba ka khanyang bat ka sarang saka ba ki nongto ki penpe ki turo Henry pinken siaw ki spa yelade hapeneng haka ba kambam lemne ka khanyang lemne ka sarang bat syaka ba ki nongto kim penpe lemne kimto naba hakaba longga spa jangpi hang taru kan long ka dono jangpi shania ha utrai haka jingem jangpi bat un aya pi ya ka ka ba phi don kam bat ukular ya kani haka khatin jungu bat lara pi kwa bansan haka jinglong ka ba kanjaman sim kum kata ka leng haba ka ying harut jong kudurio ka bread ya utau kanjeri kham jeliu shapo jong kudurio kum taru ngidi ban te yala ka jong ka jingem jangi baru jisu bat lara ki wan kita ki eryong jongka jing jongka jing jenjar haga jing jongi kimla ban penlele ru yangi namala tes kem yangi hau kris kumta ka ka badan kam yangi kalong ban pengklanya tadi hau mense tutip yakani poble yapi ai bagani ka tin jong ble langba jongani ka channel ka barit jongi kan ne hapo ka mensem jongpi bapilaban bapilaban san haga jing ka jinglong ka bakan jaman se to ble un kurku yapi Nagmanta ka borom jong play. Amen bat. Amen.